Peit kine ki ngap. U prong nongtuh. Tang shu myntan myntan peit kine ki jaiñ pla. Kine ki wait ruh la ïoh nga. Kane ka kam tuh. Kynmaw mo kito ki nongtuh kiba ju mlien ban pynjot ïa ki mar ki mata jong kiwei. Kynmaw ba shisien ka sngi ki khun jong phi kin sa hiar pateng ïa ka raibi jong phi. Te paralok, peit kane ka jingpynjot jong kine ki briew bym don ka mynsiem ïatiplem. Kine ki la long kum ki mynsiem mrad. Ym dei tang mynta ka sien, hynrei la bun sien kine ki juh hi ki nongtuh nga tharai ba ki ju wan ban pynpait pynpra pynjot ïa kine ki dong ngap. Nga la leh shitom la trei shitom hynrei na ka daw jong kine ki nongtuh mynta ym don ngap shuh. Kine ki ksing ki don tang ki ksing suda ym don ngap shuh namar ba ki don kito ki nongtuh. Hynrei ïa kaba mynta kumba nga la lap mynnin ba pleng ki dei ki briew kiba la heh la san, kiba la rangbah. Mynshuwa haba nga ïohi ïa kine ki jingshah pynjot nga nang pyrkhat bad nga tharai ba ki dei ki khynnah, hynrei ynda nga la shem pat kim dei re ki khynnah hynrei ki leh ki tymmen, ki leh kiba la heh la san ki rangbah. Te ki paralok sngewbha ïa share lem ïa kane, khamtam ha kane ka thaiñ Nongstoiñ ba kin ïohi kine ki briew bad ba kin ym mlien shuh ban leh ïa kiba kum kine ki jait kam namar shisien ka sngi phin sa shah ngat hano re hano. Wat lada phin ym shah ngat ha nga hynrei hano re hano shisien ka sngi phin sa shah ngat ha ka kti jong ka aiñ. Peit isynei ïa kine ki ngap bapli kiba la shu her kulmar ym shem shuh ïa ka kmie ngap na ka daw ba ki don ki nongtuh, ki briew kiba long mynsiem riewkhlaw kiba wan tuh ïa ki ngap na kane ka jaka peit ar tylli. Te ki briew kiba kum kine kim poi re shano shano. Peit nga lap ïohi ïa ki briew te hynrei nga khlem ïoh ithuh namar ba ki briew ki tap da ki phong da ka jaket kaba long tap moh. Na kata ka daw mar ïohi ïa nga ki phet noh. Hi nangto nangtei ki rah ïa kitu ki dong ngap ar tylli ha kane ka jaka khlaw. Bad nga ngam tip re ba ki la don ki nongtuh mynnin ka sngi. Te nga leit pom ding ha kane ka jaka, ha kane ka khlaw nga leit pom ding. Hynrei nga la pynban ïa kita ki nongtuh ha kane ka khlaw. Te ha kaba haba ki phet nga nang pyrkhat ba ki dei ki briew kiba tyngeh, hynrei ynda nga leit kham sharum khyndiat te nga la ïohi ïa kine ki dong ngap. Bad nga sa sngewthuh hangta ba ki dei ki nongtuh ngap. Bad ki la her ïap ïa kane ka khlaw. Ym lah ïohi ïa ki dur khmat jong ki namar ba ha ka jingkyrkieh bym poi pyrkhat. Te nga kyrpad ïa kito ki briew ba ïa kum kane ka jinglong dei ban pynduh jait noh. Namar kaba shu abam ïa ka umsyep jong kiwei kan ym long da lei lei. Te ki la ïehnoh ïa ki wait. Ar tylli ki wait ki la ïehnoh. Kane ka dei kawei. Bad kane ka dei kawei. Te nga kyrpad ïa ki bahaïing hasem jong kito ki briew, lada dei kiba dang samla, ki kmie ki kpa, lada ki ithuh ïa kane ka wait, te sngewbha sa wan shim ïa nga na nga. Bad lada dei kiba la don la ki lok, ki khun ki kti ruh, ki lok kin sngewbha ban peit bha ïa kane ka dur wait. Bad lada phi ithuh ba ka dei jong phi, sngewbha sa ong ïa u lok jong phi ba un wan shaw ïa kine ki wait. Te nga shu kyntu ba la kumno kumno ki briew kim dei ban leh ïa kine ki kam tuh namar ba ka pynjot ïa kiwei, ka kjit ïa ka umsyep jong kiwei, kam long da lei lei. Te peit bha ïa kane ka dur wait, kine ki ar tylli ki wait kiba la ïehnoh khlem lap shuh ban rah namar ba ki la phet krad. Te paralok, sa nga buh kane ka jingkyrpad ba wat lehraiñ, sngewbha wat lehraiñ ïa nga, wan beit shakhmat ban wan shim ïa kine ki wait. Tang ba nga shu ong ba phim dei shuh ban dang mlien mo. Ngan ai beit ïa kine ki wait lada phi wan shim, te hynrei ym dei ban mlien ïa kine ki kam tuh kam thim namar ba kam long kaba bha. Phim sngewthuh ïa ka jingpang jong ngi ki trai kiba trei shitom. Phi tip tang kane kawei ka dong ngap ngi hap ban thied ha ka dor kaba heh. Kane ka jading lei ka shong dor 4000 tyngka, kata ha ka dor kaba jem. Te pyrkhat ma phi kat ka jingbun jong kane ka dong ngap hangne. Mynshem snem nga don phra tylli kine ki ksing ngap lane ki dong ngap. Bad nga la ïoh shibun ka pisa mynha kane ka tlang ba la dep. Te hynrei na ka daw jong ka jingmlien jong phi ban wan tuh, te mynta sa tang kito ki ar tylli ki ksing. Hynrei sa kito ki ar ruh phi dang wan biang ban dang pynjot kumto. Te mynta ngam don ngap shuh. Te nga la trei shitom, pyrkhat ma phi, 4000 kawei ka ksing ngap, phra tylli, pyrshang into ma phi ka la poi katno. Sa ka bai sngi ban leit wad ngap, kiaw ngap. Mutdur ma phi, lada leit shi sngi ngin ïoh uwei. Te ka biang, te hynrei bun ba haba ngi leit wad ïa ki kiaw ngap, ïa ka kynhun ngap, teng teng ar sngi ngim pat ïoh tang shi kynhun ngap ruh. Te kano ka jingsngewpang nud jong ngi ki trai kiba ngi la trei shitom ïa kane ka kam. Te tang kumta paralok, khublei shibun. Sngewbha sa da ïa sngewthuh phi ki nongtuh ïa kane ka jingjynjar jong ngi ki trai.